ainguh ïa U Blei ba u pynlah ïa ngi katne ban ïadon hapoh jong kane ka madan. Dei da ka jingïeit ka jong U Blei ba ngi lah ban ïadon bad phi ruh ha kane ka por. Nga ai khublei ruh ïa ka VPP, ïa ka party VPP ba ki la ai ïa ngi, ïa nga ïa kane ka burom ha kane ka sngi. To U Blei un nang kyrkhu ruh ïa ka party ka jong phi ba nangne shakhmat phin nang lah ruh ban trei shitrhem ban shakri ïa u paidbah. Bad kumjuh ruh ka jingkhublei na bynta ka Mawlai constituency. Mynta ha kane nga nyngkong nga ïoh ban ïeng ban san, ki khot shuwa ki Mawlai constituency ïa ngi. Te hadien kata pynbud sa kiwei kiwei pat ki constituency ba ngan ïoh ban ïeng ban san. Te ka jingkhublei ïa phi baroh ki constituency kiba ïeit ïa kane ka jingrwai, kane ka jingrwai ngam shym poi pyrkhat ba kan pur stet haduh kane kane. Ym dei tang hapoh ri jong ngi hynrei shaduh bar, shabar jong ka ri jong ngi ruh ka pur kane ka jingrwai. Naduh ki khyllung khynnah, ki nongkmie ki nongkpa ki ïeit ïa kane ka jingrwai. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba kyrshan ïa kane ka jingrwai. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun.